Yami Henry mem ju ba bia nga mem pha jeans ngau lem ban ngam tep ba le hak ti jong me la men sim atrua ko trai hak ti jong me la do nut nga ai nga dei ban ya hala di ban i ya me hak ti jong me la jing in nga ai me da ya nga trai na du ba nga dam long me lap tin ya nga trai yo nga kajing puli baneng kong kajing puli na kitabu Isaya kalenong kabasan puar kadkhat kabakhat lai kalnong basan pulai kadkhat kabaning kong hadu bakhat ar hakmi usyakri jonga un saman baha un sa ai nam ye u bat en sakantiu ye u bat un salong hajrong ye kumba gi babun kila dumbut ye u ya kadur khamat jong u lapan mong hadu kata hadu bo om ideshu kum kadur brio bat ya kamet jong u hadu bo om ideshu kum kajong ki para brio kum taru en sepen kendet iki babun ki jaj benriu ki siem gin sesat la ki sentur namar jong u naba ya kata kaba om paju ya thu haki kin siyo i bat ya kata kaba kim paju ya sngew kin sa sngew thu panu balanget ya kaba ngelayo sngew bat hanu lapen pau ya ki sangkti jong utrai naba ulaki la sana khamat jong u kum usailung bat kum uthiet na kadur khiang shamdon kadur bahabriu ne kaman bangin ya khmit ya u bat don kajing itanan bangin ang nod ya u la nyeu ben balakan tat ya u da kibriu briu kajing susi bat ubalamat ya kajing janjar bat kum uwei na ba kibriu kilatab la ka khaman la nyeu ben ya u bat ngem shem la nyeu ben ya u nyeu briu ya u da shisha ula ket ya kajing janjar jungi bat la ba ya kajing pang jungi ban nyela nyeu ola sha pen shutam mala sempat do blai bat sha pen korden heu sela pen mong yu namar ki jingle apalat jungi la pen jingem snam yu namar ki kam baman jungi halor jung u kala long ga jing pen shutam kabala pen ko yangi badai ki jing mong jung u yangi la pen khia ni baro ni la ya sakama kum kilang brod nila phai shala kalenti baru trai la kanton halo jung u ya ka pop jungi baro lale ben yu u balapan kordet yu u ban ban sham ang ya la ka shintur go mi khon lang brod ya ibala yalam shaka jaka shodo bat kum kalang brod ka bas ngap jar khaman ki ba khap snyo ya ka mauru sham ang ya la ka shintur daga jingle jubor bat daga jing bishar laweng no ya u bat naga benca ka jing hiar pateng jeng u wei bala perkhat bala dekat no ya u nakari jeng ki baim bala penyap ya u namar ka jingle palat ki pa jonga bat kila a jintab ya u ringkat bat kirius niu baringkat urus pa aga jing yap jeng u la syam la jule dakat i bat jidon jing syukur haka sentur jeng u ban kalong kamon utrai ba en pen mong ye u la pen ngat ye u haka jing janjar haba u pen long yala de ka jing tarwana ka banca ka pop se i yala ki khon ki kseu sa penjalan yala ka jing em kamon jeng utrai kan saman bakti jeng u se i ye uso kajing kordet kamen siem jeng u bat sa sngew hun da kajing start jeng u ni uriu hok usyakri jonga sa penman hok ya ki babun bat sakit ya ki pop jengki
Chỉ công tra ngan sai bên trái u bắt ki bạc rau Mật uốn xe xăm mi ki bay clear white bắt ki bạc lạnh Namaru lại chi yala kamen siam hadu ka jingyam Bala nhiều lang ya u bắt ki nong kam snew Ban banu lakit iki pop jing ki babon But ulay sai na kabenta ki nong kam snew Các tiền trong utrai Kasam balai phuai ko pa hagi kti jong me nga IT yala kamen siam hame ko try ngawan ri wat ju sha ba en pen le ra nya nga ha ka hok jong me to palai ya nga hagi kti jong me nga IT yala kamen siam men sa sus pa ya nga ko try ko blei ba bat jutang ko pa hagi kti jong me nga IT yala kamen siam na ka daw jong kinong shon jong abaro ngala kalalong kajing sya kanwen kajing ijili gi paramarjan jonga bat kajing ting ha kilok ki jo jonga kito gi balayo iya nga lentish nong ki pet yap nanga ya nga laklet khan kum yo balayam bat ngala kalalong kum khiu khendeu balapan ko pa hakikti jong me nga IT yala kamen sim Henry ngate nga shania ame ko try nga ong melong ublay jonga kabha jonga kadon hakikti jongme to palai nga nakikti kinong shun jonga bat na kitu kibaban ben nga kopa hakikti jongme nga IT yala kamen sim to ka khamat jongme kan tan sha nyau shakri jongme to pen em nga hakajing e be isn ai jongme cholong ki bakhlan ai bagadono jong pi kan long kabashlur pi baro ki bakarmen how try ko pa hagikti jong me nga IT yala kamen sim kajing pulina ka shithi shaki hebru kalenong ga basaw ga khot khat saw do khan reu kalnong basan henyo hadu bakhandai Namar bangi don ulang do orang ba obakrau balaya lang ba ki beneng ujisu ukhon ublei tongyen bat skam ya kajingek bangi pla Namar ngim don ulang do orang ba ubamla ban ngolem ya kijing tlot jungi Henry uba haki eke baro lasha tanju kum mangi ban klam le pop kum ta tungin ya lek ta kajing shania shajan ka khet jing ai Bangin dobi opdiang ya kajing sen ai pat syam ya kajing ai ka banyarap ha kapur badon kam ha kisni kajing pen empertai jong ujisu la terwa kajing duai bat kajing kerpan da kajing lanyar bat ki umman hau tau bala ban pala ya na kajing yam bala sha skor yu namar kajing rublei jong la ula long ukhun ula hikai ya kajing ko ngo lang ba kata ka ba ula sha shitam But habala pencanai ula kalalong katalong jong kajing panembom jukut ikitu baro kiba kongo yau. Kaktian jong utrai.